Ki khubor ka Batesi TV. Pyndonkam da ka Mahindra Power World, India's number one generator. Phin lait ka khuslai la ha miet ne shai. Spare parts bad service ruh phin ïoh khlem jingkhuslai. ICFAI University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. Ka Sonam ka la poi sha surok bah ha Ghaziapur da kaba kam ba ka la shah rah bor bad kam tip kumno ka poi ha kato ka jaka. Ki bahaïing jong ka ruh ki kam ba ka Sonam ka shah rah bor bad ym lah ban kynnoh ba ka dei ma ka kaba don kti ban pynïap ïa u Raja Raghuvanshi. Hynrei ka kmie jong u Raja Raghuvanshi, ka Uma Raghuvanshi, ka la ong ba kam ngeit satia ba ka Sonam kan shah rah bor, hynrei ka dei beit ka plan jong ka ban pynïap ïa u Raja. Ka la ong ba lada ka Sonam ka shah rah bor kumno tang khyndiat ruh ym don jingmong ha ka met ka phad jong ka. Ka la ong ruh ba lada dei kumba ka batai ba u Raja u ïada ïa ka na ki nonglute kiba thmu ban knieh ïa ki jingdeng ksiar, ka la dei ban don ka dak ïakhun ïa kaba yn don beit ka jingmong ha ka met ka phad jong ka, hynrei ka Sonam kam shim lei lei. Ki bahaïing hasem jong u Raja kham mynshuwa kim pat sngew lah ngeit ba kan dei ka Sonam, hynrei mynta hadien ka jingphla jong ki ba shah kem, ki dawa ba dei ban pynshitom ïa ka Sonam bad ki paralok jong ka da kaba shu sdien phasi. Katkum ka jingtip ba ki lad pathai khubor nabar ki ïoh lum, ki la ïathuh ba kiba shah kem ki la dep phla ba kiba pynïap ïa u Raja ki dei u Vishal Chauhan bad u Anand Kurmi, katba u Akash pat u nang peit briew bad hadien ba la pynïap ki bret ïa ka met jong u sha ka riat da ka jingthmu ba yn ym don ba lap shuh ïa u. Nangta la ïathuh ba hadien ba la leh ïa kane ka kam, ha kajuh hi ka sngi ki mih na Meghalaya ban leit sha Guwahati, bad na Guwahati ki shong da ka rel bad la ïoh jingtip ruh ba ka Sonam ka poi sha Indore ha ka 25 tarik u Jymmang bad ka la ïakynduh nyngkong eh ïa u samla jong ka u Raj Kushwaha, bad hadien kane ka phet rieh kylleng kylleng. घटनाक्रम सामने आ गया है पूरा, तो राजा को इंसाफ चाहिए और उन सभी को, अपराधी को कड़ी से कड़ी सजा दी जाए। मेरा एक ही निवेदन है बस, और हो सके तो उनको फांसी दी जाए। हमने ऐसा ध्यान ही नहीं रखा है क्या, क्योंकि हमारी खुशियां उसके तरफ ही जा रही थी, तो हमने ये पुरानी बात तो कोई सोची नहीं, दिमाग में भी नहीं लाए थे कि सोनम किस इरादे से आई अपने यहाँ, कि अपने बच्चे को मरवा भी सकती है। अगर अपन को ऐसा सब एहसास होता तो अपन शादी नहीं करते उससे। इन लोगों को कड़ी से कड़ी सजा मिले, इन लोगों को फांसी मिलना चाहिए। ये हम लोग तो इसमें एक ही मांग करते हैं मेघालय पुलिस से, मेघालय सरकार से भी। तो इसमें जिस प्रकार से सोनम ने जो हादसे को जो है, जिस प्रकार से हाईलाइट किया है, पहले तो हम लोगों की एक ही मांग है, सोनम को, सोनम के साथ में जितने भी लोग मिले हुए हैं, इन सभी को फांसी दी जाए। और उसके बाद में हमारी एक इसमें अपील ये भी है, तो मेघालय पुलिस और मेघालय सरकार की तरफ से हमारा एक ही मानना है, तो वहाँ पे जो सोनम के कारण जो मेघालय को हाईलाइट ज़्यादा किया गया था, उस प्रकार से जो वहाँ पे जितने वकील साहब हैं, वो कोई भी वकील साहब सोनम का केस ना लें, पहली चीज़ तो हमारे लिए है। दूसरी चीज़, वहाँ पे जितने भी पब्लिक जनसंख्या पे जो है, जिनका पेट जो है एक टूरिस्ट द्वारा पलता था, उस टूरिस्ट के कारण जो है अब थोड़ा सा जो तो मेघालय हाईलाइट ज़्यादा हो चुका था, तो हम लोग चाहते हैं वहाँ की पब्लिक से ये भी चाहते हैं हम लोग ये है, तो इसमें हमारा सहयोग करें और अपने जो कड़ी से कड़ी सजा हो, इसको दिलाने में हमारी हेल्प कीजिए। From the hills of the east, a new voice rises. Hello Meghalaya, our state's first ever OTT platform streaming stories, music, and dreams. From folklore to films, beats to breakthroughs, this is where culture meets creativity. Discover award-winning talents, breakthrough creators, and untold stories that deserves to be seen. From soulful podcasts to live streams and dreamers. This is your stage, your spotlight. Hello Meghalaya. Your story starts here.